Bun ki paidbah bad ki bor pynïaid jong ki ophis treikam mynta ki la kheiñ sting bad ym patiaw shuh ban ïada na u khñiang jingpang coronavirus ne COVID-19, la ka long ha ki ïew ki hat bad ha ki kam ki jam kiba man la ka sngi. Haba phai sha ki ophis jong ki tnat treikam bapher bapher jong ka sorkar jylla bad ruh ha ki dukan die jingdie paidbah, ha u snem 2020, ha ka por ba dang jur bha ka khlam COVID, ka sorkar ka buh da ki kyndon kata ban ïaïeng jngai para briew, ban deng da ki jingda khmut, ban da thoh ïa ki kyrteng shuwa ban rung ha ki dukan lane ha ki ophis treikam bad ha kiwei kiwei ki jaka, khnang ban suk ban wad ïa ki briew kiba ïajan bad kito kiba ïoh ïa u khñiang COVID, bad ruh ban da sait ïa ki kti da ki hand sanitizer. Mynta pat la sakhi ba ka la duna bad don sa tang katto katne ki dukan bad ki ophis treikam kiba dang bud pyrkhing. Hynrei ka ophis treikam kaba dang bud pyrkhing bha haduh mynta ïa ki kyndon ïada COVID dei tang ka ophis jong ka Deputy Commissioner ka East Khasi Hills District, ha kaba la sakhi ba ïa ki paidbah shuwa ba kin rung shapoh ka ophis ki la hap ban thoh shuwa ïa ki kyrteng ki jong ki, nangta ki la hap ban shah thew jingshit bad ruh ban sait ïa ki kti da ka hand sanitizer. Ym shah ruh ban rung ïano ïano khlem da deng ïa ki jingda khmut.